Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka-PHL Group Entertainment na Mountain Southwest Khasi Hills District. Kabadai kaway na YouTube channel kablapaw ha, hagatan mau karwan. Kalayo ban pelat ba saya kaway ka music video, kabla ay kerteng kijing kular. Ya kabala direct da usamla lamber well wanyang, bala siya mentapat da usamla bandan lang lingdo, kumuteng shop bat ka iban sabet marwen kum kapuran. Ya gani ka music video layo ban pelat ba, da uba medal sing lingdo. Uwe na kirurang ba jang kadong gathan, henne kasngi hana activity hall mau kerwan. Haringkat ka jingdan lang uba bantay bor lengdo, bakhan nong sien, idukot jang ka PHL group bat kiway. Kijing kular kadai ka khana jing ien, kabasngau senai bha syapang arngut kisijur. Hadian bakilada banyak tho bat hapleng jong jing kemen kendit kensan ka kentai kalayok kempang bat khalat no. Nakalyang ka PHL group kala airu ya ka jing pentem bayakan ka music video on sa penmi da syai ka sngi ka khan riu tarik hakapor henriu baje janmien haka PHL group YouTube channel. Kumju iki kun samlaki badan ka sak ka phang. Haman kliang om tangka ha kliang ka jing ruai ni ka jing shat ni ka jing act but kumju haman kliang ya ka ei ka ba ubli ula ai ha phi ka sap ka phang tu pendan kam hak ya ka tang kini ki kentin khule shi nakli junga sultanat pelat ya ka achievement ka jong phi kawai ka ngai i ya phi kum ka channel ro ngai i ba pilong ki multi talented laban ong pilaman pendek ya ki video ki baper ngai pilaman pendek ya ki trailings video stories nang ta ki love stories nang ta ki action nang ta ki comedy nang ta ki music video ro pilak pendek lah katu kene teli bana jin baro hi kini ki penpau ya ka jinglong multi talented joki kum ka channel wala ngai iba hoi pirang igna ki gitar bapi penon kam bagi iru ba kabot chat jongki ka ba phi la aman la video ki ba phi penme kolong biri low cost ba katu baro ndai ke ndai ke start jongki ki tim member kumno ban penon kam ya ka resource kabal don ba kini kisnong ki thau ki jaka ki kita hapor sinong kini ka dong kathan kinang ban penon kam ya resource kitbok kiru yang lebih ay bagani ka program jongki na sai kanong ka bayay renti Layu ni dor ka baki ai ba pinang yo ban penyak be je ni ka jutmu ju phi baro kitbot kirwian nam ta ju phi ba pinang la ban penyak sakma di program ku bang don sadir ku jo naglian jonga ngani dor ka la baki hakino kinu benta kad ba ngala bandon kopor ini inu kerja berit pengalak ban don metau phi ngani don lang kad hakino kinu benta baro Kalau day ka way ka group ka bla ra ya ka nam ya ka burom jong ka ni ka dong ka than ka jongi ka day tang ka ni ka channel ka jong phi ka ba mi ka ba day tenrai na ka ni ka district jongi na ka ni ka jaka jongi ka ba long ba ni compete bat ki way pat asno ban ai ka burom asno ban ai kublai hadu kata-kata ya kini ke samarang ba kiba seng ni ka group